Iro itrai ani ke por mentang adap da kejing sungu yublei ya ke ba ngayo pat banduai da kamenta jong pi ya ke sngi kerpang na kamenta jong fi ki bapang ki bishitom ki badan ha ka jing shate ki shakhom ha ka bor jo ke jing crow ha ka bor jong upaman bat ha ki mensim ki bapen pang ki bapen shitom ya pi ngaduai bangadang nget akan ke por bo utrai unle ki kamba tanita kamanga puli ke comment section ngi yang tu babon ba na pedeng jong fi kerpat yang i banduai na kabanta jong fi ki bapang ki bashitam mga shim ya kani ka sngi kani ka step ka bamenta banduai kerpang na kabanta jong fi ki bapang ki bashitam ki badan la ka jong jingpang ki bapero per mga kwa banong i fi ka jingpang kamwan no blay ka jingpang kawan no ksut bagi don ki minsim jingpang ki baper kidon ki minsim jo ki jing crow kidon ki minsim jong kita ki jing penshitam ki minsim jo ki jing ban ben ki minsim jong kita ki jing penshitam ya kamat ki minsim ki penshitam ya kita ki minsim bari ki jingmot je perkhat kidon ki minsim ki bate ki bakhom ki minsim bam kho ki minsim bam man ki bate ki bakhom ya kata ka jinglong jingem ke jong pi ya ka ba ka pelong pi banle ya ki kam snew banle ki kam thala pimman na kini ki minsim ki te ki khom ya pi bat pi long barao hapo jongki bala kani ka singa ngai da ka bor ka jong try ba da ki ikhtiar ka jong men sema khot ngin pendekut yakini ki bor jingdom barakhat kini ki men sem jingdom ki bate ki ba khom ye pi kin lat bat nganget bo try unle ki kamba an maru ye pi wi ka no pi pi la jinjar wi ka no pi pi la sosat shisha ha kani ka jingpang ka balate ka bal khom pi kani ki men sem jingpang ki ba long barau shisha fi ka yo ka kot shisha ka ta polat aba pang tangga bai dawai tangga bai sumar tangga bai hospital ru ani ka apoi she badeng ta kala ban khia shisha wat ya ka jingyo jingkot jongpi bat kani ka jingpang shisha kala pensarwa ya ka ta ka spa ka po ka jongpi bat tang ba ka pensarwa ya ka spa ka po ndra ka pensarwa ruat ya ka ta ka jingsuk ka jingkemen tadeng ta ka don ki mensim ki ba penkusla ya pi haba ka pisa ka lut no nengkong kadiga jingpang ka bawan hadin badan ka jingpang kawan so ka jing pensarwa ka spa ka po badin nang ta ka pensarwa so ka jingsuk ka jingkemen ya pi ki bahayen kam tam dadeng ta kapin area piru yo ba ini bahayen jong pi in yap no la ni in lek no badeng ta don apeng jong fi pang ya la di fi sngo komban sayap no kam tam haba ki doktor kil ai ka report teng teng fi sngo thu ya kan ka wai piok imat ka jing im jong hang ni per thai ka alan kat dadeng ta fi ship ting ki don segi men sim ship ting ki bawan ban pen shifting ya pi ki bawan ban pen artatien ya pi kita ki mensim ki ba pen do tia do dem ya pi ki ba kta wat ka jingmut cepat khat ki jong pi ka ba penling ai ka mensim ki jong pi ngina dwai ka ne ka por ka menta mana ka tu nga kerpat ifi ba fin bu lupai ka umpniang ngajan ngina dwai ka ne ka por ngina dwai biang kum ju ya ka umpniang shim ya ka umpniang ka jong pi ka ne ka por ngina dwai ba nganget ka umpniang ka tin ka jong blay ka ong nya pech pang ka umpniang ka ni ka por balay ba nga ong ka umpniang abang nga puli ka ni ka por no Marcos ngi ihang ni pa utra Jisu pleng uhikai iya ka ni ka benta ban penon kam da ka umpniang na ka benta kita ki bapang ki bashitom ngi puli ka ni ka por na Marcos nong man rio ka ni ka dekot ka ba khat ar ka ong ti haba kila lek no kila yalap bakin kela ke memut kila be no ru yaki shibun ki ksut bat kila pensle da kompniang shibun ki bapang bat kila penkhia yaki gani kadai ka jingpha uji su ki khat arngot ki sinran ki jingu bat kila duai bat kila be ya ka ki ksut bat kila pensle da kompniang bat ka babel ka ong bat la penkhia yaki ngapuli kitin ke jongle ni ka por abang ngipuli ki shitiu Jacob ngi iru ba la penon kam da ka kompniang ha ka ba da ka ban be no ikita ki jingpang ikita ki jing stom baro ka babel ka ongkom ni abang ipuli ka ni ka por Jacob nong ka san no do ba khat lai ka ongkom ni don uno uba sha shitom pdeng jong pi tu on duai don uno uba sngok men tu on ruai ro don uno uba panga pdeng jong pi tu on khat ya ki temen basan jong ka balang bat to kin duai na ka benta jong u haba ki pensle ya u da ka ompniang ha ka kerteng utrai tigi yang ni ba kadika instruction na ka jingbatai ba haba duai na kabenta ki bapang don kamru ban pendon kam da ka umpniang ni yang ni
ban khot I kita temen basan jong kabalang mde ban ong temen basan kitin pareng ka ong elder kamut ki balasan ki bala san ha kitin ke jong blay ki bala san ho try khot kita but gendwai na kabanta jong tau bapang but la pensle ya udah kata ka peniang haga kerteng ke jong try ba ngangai akan ke sngi ngangai filawan ra ki peniang ke jong fi nginya dwai ke ke por menta ba ngangai kani ke peniang kan long ka bor na kabanta jong pi ki bapang ki sitom kani peniang kan pen slot ya kita ki lingkor jong ke jingdum jingpang ki bate ki bakom ya kita ki minsim jingdum ki bapen sitom ki bapen crow ki bapen sarwa ki baluti ki bapen jenjar ki bapen sosat ki bakom ya pi ki bapen long merau ya pi kini minsim jingdum baro kin kerja kini ki minsim bakelut kini ki minsim bamatla kini ki minsim ki ba pen brai ya pi ki kam jong kan ka perthai ni kita ki ki bu trai la khang fi ki bu trai umman pa filong brau lor kita ka pornography ni filong brau ha kita ka jing brai ka khmat ka do kidan kini ki men sim ki batrai kam kidan ki men sim ki ba pen sarong fi ki ba pen bitar fi kini ki men sim shisha ki ba wan ra jing ka khu em ha ka jing jong fi kwa ban light no an rekim light angai kini ka singi da ka jing pen slack kini ka nyang nganget haga kerteng utrai Jisu kini ki men sim bam khoj men sim bam man barok kin ria nganget ngi dwai kini ke por men ta ba nganget kumik sengran kile bat hau Jacob ru mola batai ban pendan kami kom pniang nginget aga ni ke sengi pidan ke jingpang pidan ka shadam ke jongpi ke dan ke jingat ki doktor ki ong bagadai kin ja cancer ini kelan dia kom pniang utrai pen khia kadon ka kani ka kopo ke jongpi kadon ke jingso udan tau kenyang uba pen dat ya fi uba pen jenjar ya fi ngai pesle ld da ta da kani kom pniang ngai utrai pen khia fi bat ngai la da kadon ke jingpang khli jinghap snyo ta da kani kom pniang ngai kani ka khanyang kani ka men sim jing dum baro akani ka sngi lengba kani kom pniang ke jing pesle on slot no ka bible ko ong na mar ka jing pesle la penjot no thiau ya kita ki lingkor jong ubaman ba kita ke lingkor ha ka rendang ke jong pi ka jing kit ha ka terpeng ke jong fi on lot no akani ka sngi ha ka kerteng uji stress ba na mar ka jing pesle an pen khia fi ba nya dwai kani ka por ka benta bu ik ti ke jong fi ngai la ready ke pniang nya dwai kani ka por menta ba da kani ko pniang nya dwai utrai pen sle shisha ya pi ba kini gi lingkor jing te jing kom kin de kot lot ha kani ka sngi gam tangin ne dwai kani ka por hallelujah bu chat kom pniang nya dwai hallelujah dwai ngapen kan tang kani kom pniang kani ka por ka menta ha ka kerteng ke jong blai pa blai khun ba Jesus Christ o blai me sim ba ko kani kom pniang kan long kentang kani kom pniang kan long shisha ka bla sle da ka bor ka jong blai bat ha ba kani kom pniang kan dei kata ka jaka ka bapang kata ka jaka ka ba shitam ba ni ki sot ki ba te ki ba khom kini ki min sim jingdum ki balik don bor lor ka met jong pi kini baro ha ka ni ka sngi la pen slot no namar ka jing pen sle ka pniang hallelujah ngada pen kan tang ni kom pniang kan da long shisha ka bor na ka benta jong pi hallelujah ha ka kerteng u Jisu hallelujah hallelujah ka jing pen sle ni kom pniang ka ba dai ka met ka jong pi shisha kan hallelujah fi okia menta hallelujah bat itu ke jaga fish tam ni ka por shim tu kom pniang persang man kalan hallelujah ngine doa ni ka por hallelujah shim tu kom pniang the akti ki jok fi ta da ka jaka ka ba pi pang and doa hallelujah ha ka kerteng u Jisu jing pang men sim jing dom men sim kulut men sim jing crow men sim jong ka jing ban ben ka men sim jong ka jing pen shitam baro mi no ane ka khlip ma haga kerteng u Jisu men sim kansar men sim jingpang bakta agi klain bakta agi tagi lungs kita ki jingpang ki badon ki bakta ya ka met ka jong phi la ka de ka skor na de ka kli na de ka kejat na ka kpo haga no na ka benta haga kerteng u Jisu kini men sim jingdom baro nga hukum kin mi no haga kerteng u Jisu pakane kom pniang ka jing pesle ka tut hallelujah pyo kia pyo god minta kansar la kansel akan ikasngi haga kerteng u Jisu tumor cyst da day fibroid de ka eke jingpang hagan ka sngi no man sim jing dom bar khai lakan ria lapen slot lapen do lapen dam ya pha jingpang bangada tim ya pha jingpang haga kerteng u Jisu pandayap no do tolong tenrai na do menta bagi mat jong ni ki khon ki jong try kin yo kot kin yo khia hallelujah kin yo kot
kin yo khia don apeng jong fi kriya gi shieng hallelujah namar fi lakum bakla fi or fi hab na gadon ke accident utrai pen khia i gi shieng ge jong fi haga kertengu jisu dan bapang sengkai usengkai jong fi yo khia menta haga kerteng ge jong jisu ki doktor ki ong do slip this kita ki slip this kin biang na do menta haga kerteng u jisu Christ hallelujah gadon ke jing tha gamet ke jong fi haga kejat jong fi gadon ke jing ngor ben gadon ke jing ngor tersan kita baro haga kerteng u jisu kin ria kadang ke jing kin kli kata kan ja no menta haga kerteng u jisu kadang ke jing telot ke jing pang ke shadam kata baro kan kin ria haga kerteng u jisu hallelujah de ke jing pang tuberculosis jing pang TB kata baro kado kadam mga kren wat ke jing pang HIV kasnam jong pi kan khia menta haga kerteng u jisu baraba utrai pen khia ipi hallelujah kabamot utrai udan kam ipi bafin yaine bafin shakri bafin kalak bamot bafin long ki brio ki bala kelas isya banon lek pai pat sekalen kor jong ke jing long marau hallelujah bafin lek pai pat sekal jing dikiat na meli di drugs biang le di jing di buai na meli poi bin ski auria ke tanglang do menta kasngi apen sange kita baro haga kerteng u jisu hallelujah ni men sim jing dong i kilami lot por kilami lot ni jing pang baro kilami lot haga kerteng u jisu hallelujah fil akhia fil aklan do menta haga kerteng u jisu amen amen fil akhia fil aklan ni ka beniat jong fi ka ba mo ka kadang ki jing pang ki beniat ngasngo ni ka por trapen khia ki beniat ki jong fi kadang ki beniat ki bas dang sei menta ki mi snam bet trapen khia ki beniat ki jong fi hallelujah but try nang ai bore fi but even shukumen tang bala yo jing bin khia henry ai baga donut jong fi kan kelas isan do menta kasngi fin shakri utrai fin mele pop shoot na do menta fin mele pai biang sekalen kor ga jinglong marau henry fin im ban shakri yau Jesus Christ tin jublai ka ong ya ka jinglai lo Christ lap lai api yang scam wat lai pai pat sekalen kor ga jinglong marau geltia no masan gud khot ka ban kong ka kren ya kata but we bodan Christ long jing thao but mai ki barim ki la do no ki baro ki mamenshwa ki kut no ba ki baro ki jalong thamai jingpang la kan ria menshwa ka tu la kut entai filo yokhia la yokhia aga do yokhia ka mensim yokhia ka jimu perkat yokhia sha ta briu shapo jiu yokhia fio ga jing lai lo fio ga jing kiman ga jing sok fio ya ka ta ga jing lai lo sha duai ngi kar khu trai nang kar khu bi ngin sai sham yang la shai ka sngi aga wai part ke episode na aingo itrau la pen khia afi aingo shau trau la kamba afi hak teng ji sung duai and the kar khu fi wai baro amen